Hai Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai. Dok kalat network internet ka bam ka umdi jot ka hospital bapet ya ka pang ka shitom jong ki pajba katei ke jing sya pendu ye kita bro de ke jing sedang jong ka Hamas lingba ka jing sya pendu ya ki marbam ka umdi kalat network internet ka jing yam bro hapok gaza ka bala sngewsynei bha ki klong kena ki shuyam ha ka jing tangan ki kmi ki kpapat ki shuyam ha ka jing sngewsynei ki khun ki jongki katei bro kalah penselang khat yakinong gaza namar basya ajing senang haka Israel kat kum ki report slaong ka Russia kala sngewsynei palat yaka gaza bat kala no senyang yaka bam ban pha sya gaza ka Russia kala pha yaki marbam nakakat lingsun na ramenskoy kabahajan kan nong ba Moscow kabadele sya Egypt hakabayade bat ka jing pha ka Russia ya kamarbam sya Gaza Strip shwaban poi sya Gaza Strip ka Russia ka haban IT shwa sya ka Egyptian Red Crescent ban penpoi sya Gaza Strip sya po Gaza Strip ka Russia kala no senyang yaki marbam kumba arp newton